Ka jingsuk kadai ka wei na kijing ai sngo bha bakrau jong ublei na ka banta jong ngi ki briu. Henrei ka deiru ka bang ngi ki briu ngi shem jing e bha ban yai ne haka. Bat ngi jusha tenju ru haman la ka sngi haka jing im jong ngi. Ki jingale baman ka sngi ki jinge khun bakanjam man sim ki ba amdan batip manu manuru kila ban tu lani ban rongno ya ka jingsuk ka ba ublei utmu bangin im haka. Ka jingtho ba khut ka itho ka tu ka ni teli kinong shun ki ba kni no ya ka jingsuk. Henrei ka airu ya ki jing hikai ki ba shai bat ki ba klan bor. Bat ka jingkhia bangila ban yo na ka ktien ublei na ka banta jungi uwei pa uwei. Ka baningkong ka jing khuslai. Ka jing khuslai ka don ka bor ban pen kala ya ka jing mut jing perkhat jongi sha ka jing dung. Ka senshar ya ka jing mut jing perkhat ka penthut ya ka do nuot bat ka khangla dengi ban mat ya ka jing suk. Habangi khuslai ki jing mut jing perkhat jongi ki phai bet tang sha ka wei ka jing e ka bangi man. Ka jing khuslai ka de ka nong shun ka batu ya ka jing suk ka ba khot ya ka jing ting ka ba penmi ya ka jing bam shngan bat ka bala ban kta ya ka kot ka khia jong ka men bat ka jabing. Ublei u ai ka lat ka ba shai ban weng ya ka jing khuslai. Ha ka shithi upalus ha ki Philippi ka landong ka ba saw de khot ka ba hanriu. Bratno ya ka jing khuslai baro na ki jing mut jong phi. Penpau ya ki jing don kam jong phi ha ublei ha man ka jing duai bat ka jing kerpat da ka jing sngongo na du do not. Ka jing duai ka pen kala ya ka jing perkhat jongi na ka jing e sha ublei. Ka pen kan mau yangi ba udon ha ka bor. Habangi bujli ya ka jing khuslai da ka jing duai bat jing sngongo ka jing suk ka sedang bandan ha ka jing im jongi. Ka baar ka jing sngo pop. Ka jing sngo pop kawan hadin endangi lale ya ka nu ka pop ka papen sngo si ya ublei. Bat ka kelalong ka jingkit ka bakhia na ka banta ka mensim jongi. Habangim yo ban pen khut ya la ka mensim ka jing sngo pop ka tu no ya ka jing suk na ngi ki breu bat ka penjengai ya ngi na ublei. Ka pen sngo le ran bat ka pen sngo ya ngi kum ki bam bit dor hakmat ublei. Bu na ngi le ha ka jing jar da ka banget bangi dei ban kit marwe ya ka jing khia jong ki jing bakla jongi. Henrei haba wan kum kane ka jing sngo ngi dei ban kan mau barabor baka Bible ka pen i ya ka lat ban pen thama ya ka jing im lengba ka sakramen jing penyesuk bat ka jing kala bamut. Habangi kala bamut shisha ublei ulong ubak kloy ban map bat ban pen khuit par ya ka mensim bajaklia jongi. Ka ktien ublei ka ong. Henrei ladangi pla ya laki pop. Mau ba ulong ubahok bat ubangila ban shania un map eki pop jongi bat un pen khut yangi na ka jing bam hok baro. Na ka shithi baningkong uyones kalanong ka baningkong dekot ka bakhandai. Ngin yo mat ya ka jing suk bashisha tat anda ngi IT ya ka jing sngo baro sha ublei bat tat anda ukpa ubaha beneng ula pediang ya ka jing pan map jongi. Kabalai ka jing leng a pisa. Ka jing leng a pisa bun sin ka juwan ha ki jing mut jing perkhat jongi habangi sngo bangi dei ban penbet ya ka wei pa ka wei ka jing e dal ladihi. Habang ya kendu ya ki jing e ka jing kwa ban senshar kala ban wanra ya ka jing sngo si bat ka jing bam suk ka baman kapor. Ubreu ubal leng a unum suk mensim da lele ru. Ki jing mut jing perkhat jong u kin ki khuslai bat utieng urit ya ka ka bampat wan. Ublei ukhot ingi ki ba khuslai ban brat lut ya ka jing khia mensim jongi sha u. Ka ktien ublei ko ong tu brat ha u ya ki jing khuslai jong phi baro namar usumar sukher ya phi. Na ka shithi baningkong jong Petrus kalanong kapasan dekot nyaw. Kane ka dekot kapan kan mau yangi bangim dei ban kit ya ki jing khuslai halade marwei.
Haba ngishania ha ublei ya ki e baro ka jingleng a jing pisa ka duno ya ka bor bat ka jingsuk kan wan biang. Kabasau ka jing syapting. Ka jing syapting ka day ka nongshun ka bak klantam jong ka jingsuk. Ka penmi ya ka jing bam shengan, ka pentelot ya ka jing shania bat ka yeng persya bet ya ka jinget. Ka jing tieng bun sien ka penlong yang ki breu ban penlet jingmut ha ka ei ka ba la ban bakla ha ka jaka ban shania ya ka ei ka ba ublei uladep kular. Ka ktien jong ublei ka ai bor yangi ha ki por bangi sngo syap tieng bat ka ong kumni. Baro kila yat kenriang, baro kila bit tingit kumju, amdan manu balik bah, wat uweiru. Sam kelenong ke pasan pulai dekot ke balai. Ka jing shania ha ki jing kular jong ublei, ka ai jaka ya ka jing shlur bat ka wanra jing suk ha ka mensim jongi. Ka basan ka jing bam nget. Ka jing bam nget ka weng no ya ka jing suk da ka ba pentelot ya ka jing shania jongi ha ublei. Klem ka jing nget gimla ban syong suk mensim kam tam ha ki por jong ki jing tenju. Don ki por ha ka jing im jongi ni shemba ni slam ban yo ya ka jubab na ublei. Dei hakum kani ka por ken ba ka jinget ka long ka ba klan bor hadu kata. Ka jinget ka long ka nong rim jo ka jing suk namar ka penskem biang ya ka jing shania ba ublei utrei wat haba ngimla ban yoi ya ka. Ka jing duai jong ukpa jong uwei ukana ubasha rung ksut. Bala yoi ha ka gospel jong Markus kalenong ka ba khandai rekod arpusau ka pen i ya ka ju ka jing e ka ba ngi ki ba nget ngi shem. Nganget kutrai tu pen klan ya ka jing tulot jing nget jonga. Tu ya rap si yanga. Wat habangi don ka jinget ka baretam ublei ula ban pen klan ya kata bat uwanra ya ka jingsuk. Hakipor baka jing bamnget ka sedang ban wan ublei uyai long barobor ubayai sya bat ubayai ne. Kat ba ngidang shania hau ki jing kular jong u kinang klan. Kumba ka ktien ublei ka ong. Hangta ka jing suk hi jong ublei ka papalat ya ka jing syampang baro kan ri ya ki do nut bat ki jing perkat jong pi ha ukris Jisu. Naka shithi upolus ha ki Filipi kelenong ka basaw ka dekot ka bahenyo. Ki jing tho ba khut ki pen kan mau yangi ba ka jing suk kam dei ka ei ka bangi thau hi dalade. Hendrei ka dei ka jing ai ka ba wan na ka bangi bu pura ya ka do nut bat ka jing im hakti jong ublei. Habangi jit ban shania ha ka ktien jong u ha ki jinglong jingman jongi ba man kasngi ka jing suk jong u ka kelalong ka jing ya da jongi. Karbangi IT ya ki jing e jongi ha khmat ublei bat ngiyat ha ka jinget ka jing suk ublei ka ba palat ya ka jing syampang baro ka sumar sukher ya ka do nut bat ki jing mut jing perkhat jongi ha ukris Jisu.